To nga dap da ka jingkmen ba ngan ïoh ban wan biang sha phi ha kane ka sngi ban pynkut ïa kane ka jinghikai kaba ïadei bad kane ka jingshakri kaba pynsngewbha ïa U Blei. Lehse ngan pynkut noh hangne namar wat lada nga dang don shibun bha na ka Baibl kiba U Blei u buh ha ka ktien ka jong u, kaba hikai ïa ngi ïa ka jingshakri kaba ngi lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Te ha kane ka sngi nga kwah ba ngan shu bteng khyndiat ïa ka jinghikai kaba la dep, ïa kaba nga khlem lah ban pyndep ïa ka. Nga don jingkwah ban pynshai ïa phi khyndiat. Nga la ai, ngan shu sdang khyndiat naduh ba sdang, nga la ai ïa phi ba ka jingshakri kaba pynsngewbha ïa U Blei ka dei kaba ngi nang ban burom lane ban kheiñkor ïa kiei kiei kiba rit ha ka jingim ka jong ngi. Kaba ngi ïoh na U Blei, kaba U Blei u ai ha ngi, ngi dei ban burom ïa kata bad ngi dei ban sdang na kiei kiei kiba rit. Kaba ar kaba nga hikai ka dei ba ngi dei ban ïaid da ka jingngeit. Kaba lai nga la hikai ha kane ka voice message kaba la dep, kata ka dei ban bet ïa u symbai uba bha. Kane kaba ong bet ïa u symbai uba bha ka mut kaba nga kren ma nga ka long ba ka jingim jong ngi, ngim dei ban klet hadien ba ngi la ïoh mad ïa ka jingpynim. Ngi dei ruh ïa ka ban don ka jinglong babha, kaba ngin leh bha, ngin im ka jingim kaba long ka jingkyrkhu. Ngin dei ka jingkyrkhu sha kane ka imlang sahlang, sha ka ïing ka sem, sha ki briew, sha ka jingshakri, sha baroh. Ngim dei ban long ki briew jong ka jingwit, ngim dei ban long ki briew jong ka jingjynthut. Nangta nga la kren ruh ba ka Baibl ka ong, Galatia ka lynnong kaba 6 dkhot ba 9 ka ong, ong u Apostol Paul, ha kaba leh babha ngin ym man thait shuh, namar ha ka ïa kaba biang ngin ïoh ot lada ngim duh bor noh. Te nga kren ïa kane ka jingleh babha, ka jinglong babha jong ngi, ba ngin dei ki briew kiba leh bha. Nga ïohi ba U Jisu u wanrah na u Mathaios ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 13, ïa kaba nga la kren tang khyndiat mynta kane ka taïew. Kata ka dei, u ong, phi long ka mluh jong ka pyrthei. Ba lada kata ka mluh ka la kylla blad, da ei yn pynbha pat ïa ka, sa tang ban ïuh ïa ka hapoh ka kjat jong ki briew. Na kata ka daw nga kwah ba ngan ong ïa phi, haba U Jisu u ong ïa ka jingim jong ngi ki bangeit ba ngi long ka mluh jong ka pyrthei, ngi hap ban sngewthuh ïa ka jinglong jong ka mluh khyndiat. Ka mluh ka dei kaba don jingmad, kaba pynphylla ïa ka mluh. Kaba nyngkong eh ka dei ba haba ngi pyndonkam ïa ka mluh, kaba pynlyngngoh ïa nga ka long, haba ngi bam ïa kaba thiang ruh, ïa u soh uba thiang ruh, ngi pyndonkam mluh. Ynda ngi bam ïa kaba jaw ruh, ngi dang pyndonkam mluh. Ynda haba ngi shet ïa kano kano ka jingtah ruh, kano kano ka jait jingshet ruh, ngi donkam mluh. Kano kano kaba khlem dei mluh, ka dei kabym don jingmut ïa u briew. Kam pher la u nang shet katno, lada u khlem ber mluh hi, kato ka jingtah ka dei kabym myntoi wat lada u la shet bha ïa ka. Ka jia ka jingtah kaba khlem ber mluh hi, ka dei ka jingbam kabym don ei ei ruh em ha u briew. Te nga ïohi ba ka mluh ka dei kaba don ha ki jaka baroh, ïa kaba nga la ju kren teng mynshuwa ha ki voice message ki jong nga. Te ngan ym da kren eh shibun, hynrei nga shu kwah ba ngan pynkynmaw ïa phi ba U Jisu u shu ong tang shi kyntien, phi, phi long ka mluh jong ka pyrthei. Phi, u khlem ong ba ngi long ka mluh jong ka jingïaseng. U khlem ong ba ngi long ka mluh jong kiba ha ïing lane ha ïing la jong. U ong phi long ka mluh jong ka pyrthei. Na kata ka daw, U Jisu ba u kren ïa kane u kwah ïa ka jingim jong ngi ba ngin dei ki briew kiba long ka mluh jong ka pyrthei. Ka mut ka dei ka jingim kaba long jingkyrkhu shabar. Kaba kane ka pyrthei ka dei kaba la blad, kane ka pyrthei ka bym don jingmad shuh. Ka la kthang, ka la kulmar kane ka pyrthei. Sa tang ka mluh ka donkam ha kane ka pyrthei. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, ai ba U Blei un pynlong ïa phi ka mluh. Haba ong ka mluh, ka mut ka mluh ka dei kaba leh bha ïa kiwei pat. Ka pynbang ïa ka jingtah. Ka ai ka jing, mo, ka pynbha ïa ki jingbam jingdih kiba sniew, ba kin ym sniew. Ka mluh ka jah noh ynda haba phi shet ïa ka. Tang ba ka jingmad jong ka ka sah. Bad dei na kata ka daw, ai ba ka jingim jong ngi kan ym dei ba ngi pynpaw ïa lade. Hynrei ka jingleh jong ngi, ka jinglong babha jong ngi, ai kan dei kaba sah jingkynmaw ha kane ka pyrthei. Kata ka dei ka jingshakri kaba pynsngewbha eh ïa U Blei. Te ha kane ka sngi nga kwah ba ngan kren sha phi ïa kane ka jinghikai khatduh eh kaba ngan shong hangne beit tang hangne hi. Bad ngin ïa pynkut noh. Lehse kane nga kwah ngan da kham kren kham bun mynta ka sngi namar ka dei kaba donkam ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa kane kawei. Ka jingshakri kaba nga shem ma nga kaba pynsngewbha eh ïa U Blei, ka dei ba ngi don ka dohnud kaba kloi ban map. Kata ka dei ka jinglong jingim, lehse ka jinglong mynsiem kaba hajrong tam. Lada phi kwah ban shakri ïa U Blei, kane ka dei kaba nyngkong tam ha ka jingim. Wat ju klet ïa kane ha ka jingim. Ka dohnud kaba map ka dei ka dohnud kaba pdiang sngewbha ha khmat jong U Blei. Nga kwah ïa kata ba phin ïoh ïa ka jinglong tynrai kaba U Blei u kwah, ïa ka jinglong mynsiem kaba shisha. Phi i, ngi shakri ïa U Blei, baroh ngi tip ïa kane ba ngi dei ki briew kiba pop, ngi dei ki briew ki bym don lad shuh ha kane ka jingim. Hynrei ngi phai sha U Blei namar ngi tip ïa kane kawei, ba U Blei u dei uba lah ban map ïa ka jingim jong ngi. Na kata ka daw, ynda haba phi pule na ka Baibl, phi ïohi ba U Blei u wan ban map ïa ki pop jong ngi. Lehse kata ngi tip, ngan ym da pule eh shibun ïa kata, hynrei kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei, haba nga kren ïa kane ka jingmap, nga kwah ngan ong ïa phi kaba nyngkong eh, ha ka jingïadei bad kane ka jingmap, phi hap ban sngewthuh kumne. La ngan ong kumne, don kumba lai ne saw tylli ki nongrim ha ka jingïadei bad ka jingmap. Ngan sa pule Baibl ïa phi. Ngan shu ong da kine ki nongrim khnang ba phin dup sngewthuh. Kaba nyngkong eh ha ka jingïadei bad ka jingmap, phi hap ban sngewthuh ba ka jingmap kaba nyngkong ka dei U Blei u map ïa ki pop jong ngi. Kata ka dei kaba nga kwah ba phin da shai ba U Blei u map ïa ki pop jong ngi. U map kumno? U map ïa ka pop kaba rim. U dang ïai map haba ngi dang ryngkang bad ngi dang bakla. Bad u don ruh ka jingmap ïa kaban sa wan ruh. Kaei kaba ngin ïaid nangne shakhmat ngim tip lut. Hynrei wat ïa kata ruh U Blei u map haba ngi phai sha u. Kata ka dei kaba nyngkong eh ba U Blei u map ïa ka pop jong ngi, ïa ka past, ka present bad ïa ka future. Haba U Blei u la map ïa ngi, phi hap ban ïoh ïa kane kaba ar, ka dei phi lah ruh ban map da lade lade. Lehse phin ym sngewthuh da ba nga ong kumta. Ïa lade ngim lah ban map da lade, hynrei U Blei u la map ïa ngi. Hynrei don ki briew kiba haba U Blei u la map, ki leh ïa ka jingbakla ka jingim, ki babe, kynmaw sah. Bad ki wan sha U Blei, U Blei u map. Bad haba U Blei u map, um kynmaw shuh ïa ka pop jong ngi. Tang ma ngi ngi kynmaw bad don ki briew ki bym lah map ïa la ka jong ka pop. Wat lada U Blei u la map ïa ki, ki kim lah map ïa lade. Kiba bieit sah ki shong sah hangta bad ka don sah ka jingpynrem. Bad ki khlem lah map ïa lade. Lada phim lah map ïa lade, U Blei ruh um lah map ïa phi. Namar u lah map, te phi phi khlem map ïa lade. Ïa la ka jong ka jingim, ngam kren ïano ïano, ïa lade. Kaba ar ka dei, phi dei phin pdiang ba U Blei u la map ïa phi bad ïeng joit ïaid shakhmat, nai kren shuh ïa katu ki pop kaba phi leh ha ka jingim. Bad shakri ïa U Blei. Map ïa lade. Phi pule kitab Salm lynnong ba 66 dkhot ba 18, nga kynmaw ïa kine ki dkhot. Ba ong lada ngi dang ñiew sah ïa ki jingbymhok ha la ka dohnud, U Trai un ym sngew. Kaba mut lada ngi dang kynmaw sah ïa la ka jong ka pop man la ka por, U Blei um nym ïohsngew ïa ka jingduwai jong phi. Namar phim lah map da lade lade. U Blei u la map ïa phi. Bad kaba ar ka dei phi dei phin pdiang ïa ka jingmap ba U Blei u la map ïa phi. Kaba lai, phi hap ban map ïa kiwei pat ki paralok jong phi. Map ïa kiwei. La ka long ha kano kano ka rukom ruh, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, map ïa kiwei. Nga ju sngewtynnat ba ngan pule ïa kane na ka Baibl. Te ngin ïa pule khyndiat ïa kane na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki Kolosai, ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba 12, 13. Sngap ngan pule. Namar kata kum kiba la jied, kiba khuid bad kiba ïeit eh jong U Blei, to phin ïa kup ïa ka dohnud jong ka jingsngewsynei, ka jingsbun, ka jingsngewrit, ka jingjemnud, ka jingïaishah slem. Da kaba ïaishah paralok bad da kaba ïamap paralok. Lada uno uno u don ka jingmudui ïano ïano, kumba U Trai u la map ïa phi, kumta ruh to leh ma phi. Phi, kane ka dei ka dkhot kaba nga kwah ba phin sngewthuh ïa ka jingmap. U Blei u map ïa ngi, kaba ar ngi dei ban pdiang ïa ka jingmap jong U Blei. Ngin ym dei ban bat nud sah da lade lade haba U Blei u la map. Kaba lai, ngi dei ban map ïa ki paralok jong ngi. Kata ka dei ka kyrdan kaba lai kaba nga kwah ba phin tip ïa ka jinglong Khristan kaba shisha. Ba ngi dei ban map ïa ki paralok jong ngi. Phi, ka don ka por haba nga kren ïa kane ka ktien paralok hangne, ka kren shaphang ki para ba ïashakri. Ki briew kiba phi ïeit, kiba ha ïing ba sem, ki marjan marpa, kiba ïashakri lang. Ka ju don ka por ha kaba ngim ïasngewtynnat, ka don ka jingwit hangne hangtai, ngi ïalymbup hangne hangtai. Hynrei kynmaw kane ka ktien kaba ong ha kane ka shithi kaba u Paul u thoh, kaba nga la pule ïa phi mynta na Kolosai. Na ki Kolosai nga mut ban ong, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 13, ka ong, da kaba ïaishah paralok bad da kaba ïamap paralok. Lada uno uno u don ka jingmudui ïano ïano, kumba U Trai u la map ïa phi, kumba phi la ïoh ïa katei ka jingmap kaba nyngkong, phi la pdiang ba U Blei u la map ïa phi, kumba U Blei u la map ïa phi, phi ruh phi hap ban ïamap ïa ki paralok jong phi. Te dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ha ka jingshakri Blei phi, ki don beit ki jingïatyngkhuh hangne hangtai, don beit. Ka lah ban long ba mo ka jia kane ka jingshakri kumba long u Paul bad u Barnabas. Don ka jingïathut, ka don ka jingbym ïabeit ha ka rukom ïapynbeit ïa ka jingshakri. U Paul u shim noh ïa u Silas, u Barnabas u shim noh ïa u Markus. Bad ki ïaleit noh la la ka jong. Ka don ka jingïasaid kaba jur, ong ka Baibl. Hynrei lada phi pule pat ïa ki shithi ki jong u Apostol Paul shadien, phi lap ba u Paul u ai ka shithi khublei ïa u Barnabas. Ka daw ka dei ba ym don uwei ruh u bym ïathut paralok. Tang ba phi dei phin tip ïa kane ka nongrim ba ngi dei ban ïamap paralok. Lada ka long ba phim ïakynduh shuh ruh, lane phim ïaleit lang shuh ruh, namar phi la don la ka jong ka jong ka jaka, kaba phi hap ban ïaid shakhmat bad U Blei. Wat ju ïaid ryngkat bad ka jingbuhnud ïa ki paralok jong phi kiba phi ïaieit naduh mynshuwa. Wat ju buhnud ïano ïano ruh. Kane ka dei kaba nga kwah ngan da kren ïa phi kiba sngap ïa nga. Wat lada phim ïakynduh shuh lane phim ïaleit shuh ruh, nai buh sah ha ka jingmut jong phi, nai bat sah ha ka dohnud jong phi. Map noh ïa ki. Klet noh. Wat bat sah ïa kato. Namar kato kam dei. Dei kaba bakla. Lada ngi dei ban long ki khun jong U Blei hi ngi dei ban ïamap. Namar kito ruh ki dei kiba ïeit ïa U Blei, phi ruh phi ïeit ïa U Blei. Te ngin ïaleit lang sha bneng ha kawei ka sngi, te lada phim lah ban ïabeit hangne ha pyrthei, nga artatien ba phin poi bneng ruh. Lada phim lah ban ïapeit para ma phi, da phim lah ban ïakren haneng rum, ban ïasuk, ban ïaieit, ban ïaduwai iwei iwei, ngam ngeit ba kata kan long comfortable lane kan suk ïa phi ynda phi poi sha bneng. Na kata ka daw ka jingïawit paralok ka don. Tang ba ngi dei ban lah ban map ïa kiwei pat. Kata ka dei kaba donkam eh ka jingïaid lynti. Kaba saw kaba nga kwah ngan pyni ïa phi hangne ka dei, kane ka kham halor shuh shuh, kata ka dei ba ngi dei ban map wat ïa ki nongshun jong ngi. Kata ka dei kaba ka Baibl ka kren. Kata ka dei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Ngan sa pyni ïa phi na ka Baibl lada nga lah katba bun ha kane ka por, namar ngan kren tang ïa kane. Phi ban map ïa ki nongshun, ka dei kaba nyngkong tam kaba U Jisu u hikai. Namar ha ka Testament kaba rim ka hikai ba ka bniat namar ka bniat, ka khmat namar ka khmat. Hynrei U Jisu u ong wat tang ba me bitar ïa u paralok ruh me la leh pop. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, to ngin ïa map wat ïa ki nongshun jong ngi. Ngan hikai ïa phi shibun mynta ka sngi na kane ka jinghikai. Phi i, kawei kaba nga ïohi, lehse nga la ju kren ïa kane ha ka jingkren jong nga, kata ka dei ba nga shait pyrkhat balei ba U Blei u lah ban map ïa ka pop baroh. Nga ju pyrkhat ïa kata. Kumno U Blei u lah ban map ïa ki briew baroh, wat kiba kren peiñ ïa u, kiba kren pyrshah ïa u ruh, ynda ki wan hi sha U Blei u map ïa ki. Nga ju pyrkhat ïa kata ba U Blei u map. Nga ïoh kawei ka jingshai ha kawei ka sngi bad nga ka pynkmen ïa ka dohnud jong nga. Nga kwah ngan pyni lang ïa phi kane ka por. Phi i, U Blei u lah ban map ïa ngi. Namar U Blei u dei U Blei uba hajrong tam, uba ngim ïaryngkat bad u, u don sha bneng, u dei uba khraw, uba ngim lah ban batai lut ïa ka jinglong Blei ka jong u, ka jingjanai, ka jingkhraw jong u. Namar kata ka daw, namar u dei U Blei uba khraw, u lah ban map ïa ngi la ngi long kumno kumno ruh, namar ngi rit palat ha khmat jong U Blei, ngi dei tang jingthaw ba rit bha. Te lada kat U Blei uba khraw um lah ban map ïa ngi, ka mut u pynïaryngkat ïa lade bad ngi. Hynrei kynmaw, U Blei, phim lah phin pynïaryngkat ïa U Blei bad ngi, U Blei u dei uba khraw. Na kata ka daw u don ha ka position kaba hajrong bha. U suk ban map ïa ngi namar ngi don shane sha khyndew. Um ïaryngkat bad ngi, lada ngi leh bakla u map beit namar um ïaryngkat bad ngi. Nga ïoh ïa kata ka idea, nga sngewnguh ïa U Blei ïa kata. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, lada ka dei ïa phi ba phin map ïa kiwei, lane khamtam lei lei ba phin map ïa kiba shun ïa phi, nga kwah phin tip ïa la ka jong ka jaka ïing jong phi, hangno phi don. Lada U Blei u la map ïa phi, u la pynmihpat ïa phi lem bad U Khrist, u la pynshong ïa phi ha ki jaka kiba kham halor, phi dei phin tip ïa kane kawei. Kynmaw katkum ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki Ephesus, lehse kane nga dang shu dep ai Bible study kane ka sngi, ba U Jisu, ong ka Bible katkum ka jingïohi ka jong u Paul ha ka lynnong kaba 2 Ephesus, u ong ïa kine ki ktien. Ka dkhot kaba 6 u ong, bad u la pynmih ïa ngi lem bad u, bad u la pynshong ïa ngi lem bad u ha ki jaka bneng ha U Khrist Jisu. Ka mut ka jaka shong jong ngi, wat la ngi dang don hangne ha pyrthei, hynrei ha kaba kynja mynsiem, ka position jong ngi, ka jaka shong jong ngi, ka dei bad U Jisu Khrist ha ki jaka bneng. Na kata ka daw ka jaka ïeng jong ngi ka dei nangta. Ngim don ha kane ka khyndew. Te lada don mano mano ba shun ïa phi, lane mano mano ba pynmong ïa phi, lane mano ba kren pyrshah ïa phi, lane mano mano ba pynbud nam ïa phi, phi lah beit ban map lada phi tip ïa lade phi don hangno. Lada phi ïaryngkat phin ym lah map, lada phi kham poh ban ïa ki phin ym lah ban map da lei lei ruh. Namar uba kham poh um lah ban map. Hynrei uba lah ban map dei uba don ha ka position kaba shajrong bha. Na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi, ai kane ka nongrim kan pynsuk ïa phi. Wat ju pynïaryngkat ïa lade bad kiwei pat kiba kren sniew ïa phi. Wat ju kren sniew lang. Wat ju siew kylliang da kaba sniew. Map ïa kiba shun ïa phi. Namar ka jaka ïeng jong phi kam dei hajuh. Phi dei uba kham halor ha ka jingïaid lynti jong phi bad U Blei. Na kata ka daw nga sngewthuh ïa lade kumno nga lah ban map ïa ki briew. Pynlong ba U Blei u khlem buh shuh ïa nga ha katu ka position nga lah ban map. Lada nga dang ïaryngkat ngan ïakhun. Lada nga kham poh lei lei te ngan hap ban shu shong buh nud beit sa shirta. Hynrei lada nga la kiew kham shajrong ha ka jingïadei jong nga bad ka jingshakri, U Blei u la kyntiew ïa nga, la buh ïa nga shajrong, ngan ym treh ba ngan bat nud ïano ïano namar ngam ïaryngkat bad kita ki briew. Lada phi ïoh ïa kane ka idea, kan pynsuk ïa ka jingim jong phi ba phin shakri ïa U Trai. To ngan pyni ïa phi. Nga la ju kren ïa kane katto katne, kynmaw nga kren mynta ka sngi. Ngam da kren ïa ka jingmap ka jong U Blei namar U Blei u la map ïa ngi, ngan ym pynbun shuh ïa kata, ngi tip ïa kata, ka dei kaba khraw palat ïa ka jingim jong ngi. Hynrei kaei kaba nga kwah ngan pyni biang ïa phi nangne ka dei na u Mathaios ka lynnong kaba 18, naduh u dkhot kaba 21. Ngin ïa pule ha kane ka por biang sa shisien, kane ka dei kaba nga la ju kren, nga kynmaw tang ba ngin ïa pule biang mynta ka sngi. Kane ka dei kaba u Jisu u kren ha ka por ba u Petros u wan sha u ha ka lynnong kaba 18 ka dkhot ba 21 ka ong: Ynda kumta u la wan u Petros ha u bad u la ong, Ko Trai, katno sien u paralok jong nga un leh pop ïa nga ba ngan map ïa u? U da kylli ruh, haduh hynñiew sien? U Jisu u ong, ngam ong ha me haduh hynñiew sien, hynrei haduh 70 sien hynñiew. Ka mut men hap ban map ïa u baroh shi sngi, man la ka sngi, baroh shi sngi. U Jisu ban pynsngewthuh ïa u Petros bad ïa ki synran namar ba ki kylli kane ka jingkylli, u ai da kane ka pharshi, u ong: Namar kata ïa ka hima ki bneng yn tharai kum uwei u syiem uba mon ban ïakheiñ bad ki shakri jong u. Haba u la sdang te ban kheiñ, la wallam ha u ïa uwei ha uba u shah 10,000 ki talent. Hynrei haba um don ban siew, u kynrad jong u la hukum ban die noh ïa u ïa ka tnga jong u, ïa ki khun, kiei katba u don, bad ban siew noh te ka ram. Uta u shakri haba u la dem, u la mane, u da ong, Ko kynrad, to ïaishah ïa nga, ngan siew baroh ïa me. Kynrad uta u shakri haba u la sngewsynei te u la pyllait ïa u, u la map ïa kata ka ram jong u. Te haba uta u shakri u la mih noh, u la shem ïa uwei pat na ki para shakri jong u, haba u la shah 100 suka, u la kem ïa u na ka ryndang, u la ong, ai ïa nga ïa kaba nga la shah. Namar kata uta u shakri jong u, haba u la dem ha ki kjat, u la kyrpad, u da ong, to ïaishah ïa nga te ngan sa siew ïa me. U te um shah, hynrei u la leit bret ïa u ha ka byndi tad ynda un siew te ka ram. Haba ki para shakri jong u ki la ïohi ïa kiei kiei ba la leh, ki la ïasngewsih shibun eh. Bad ki la wan ban ïathuh ïa kiei kiei baroh ba la leh ha u kynrad jong ki. Ynda kumta haba u kynrad jong u u la khot ha lade ïa u, u la ong, me u shakri uba bymman. Ïa kata ka ram baroh nga la map ïa me haba me la kyrpad ïa nga. Kam dei ïa me ba men isynei ïa u para shakri jong me kumba nga la isynei ïa me? U kynrad jong u u la sngewbitar, u la ai noh ïa u ki nongshitom haduh ba un da siew ïa ka ram jong u baroh. Kumta ruh u Kpa jong nga uba ha bneng un leh ïa phi lada phin ym ïa map uwei pa uwei ïa la u para naduh la ki dohnud. Naduh la ki dohnud. Kane ka dei kaba lah ban ong noh kaba jubab ïa ki jingkylli baroh. Kane ka pharshi ka lah biang ban jubab ïa phi ïa ka jingmap. Phi ïohi hangne ba nga la ong ïa phi mynne ba u kynrad, mo, u syiem, ka kren shaphang u syiem hangne. U wan ban ïakheiñ bad kine ki shakri. Hynrei une u shakri um don ban siew. Mo? Namar u la dep ai ha u 10,000 ki talent. U wan ha ka por kaba ym poi pyrkhat. Bad u kwah ban ïakheiñ. Hynrei une u shakri u khlem lah siew ïa kata ka ram. U syiem u ai hukum, u ong, die noh ïa me, ïa ka tnga jong me, ïa ki khun bad ïa kiei, men siew ïa kata ka ram. Phi i, kane ka dei ka jingkren kaba U Jisu u kren ba ngi don ha ka jaka kaba ngi don ka ram kaba ngim lah shuh ban siew. Kata ka dei ka pop. Bad lada ngim lah ban siew, ngi hap ban buria buh da kata ka ktien. Trai, phi sngewthuh ïa kata. Ngi hap ban buria noh wat ïa kiei kiei baroh ha ka jingim. Hynrei hadien ba une u shakri u wan, u dem, u mane, u ong, ko Kynrad, ïaishah bad nga, ngan siew. Phi pule nangne ka ong, u Kynrad u shakri haba u ïohi u la sngewsynei, u la pyllait, u map syndon ïa kane ka ram. Phi, kane ka thew ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ngi don ka ram kaba ngim lah ban siew. Bad haba ngi phai sha U Blei, ngi pan map, ngi mane, ngi dem, U Blei ym dei tang ba u shu sngewsynei, hynrei u da map syndon. Te ka daw nga sa ong ïa phi, ka jingmap ka wan na U Blei nyngkong. Haba u la map, u map lut baroh, u pyllait lut. Bad une u shakri u don sa kiwei pat ki shakri kiba kham poh ïa u, kiba u shah ram. Haba u mih shabar u ïakynduh ïa une u shakri ba shah ram, u bat ïa u na ka ryndang. U dawa ba u dei ban siew ïa ka ram. Une u shakri u dem ïa ki kjat jong u. Hynrei une u briew u khlem map, bret ïa u ha ka byndi. Ki para shakri ki leit ïathuh sha u syiem. Bad u syiem u kren, u ong, me uba bymman, nga la map ïa ka ram jong me. Hynrei me khlem map pat ïa ka ram jong ki paralok jong me. Shim ïa u, u ai ha u nongpynshitom bad u bret sha ka byndi. Tad un siew ïa ka ram kaba khatduh. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por. Phi ïohi hangne ka wan kato ka ktien kaba nga ong, ba uba map ha ka jingshisha u dei uba don hajrong. U syiem, phi, u map ïa une uba shah ram. Une uba shah ram ruh u don sa kiba kham poh, u dei ban map ha ka jingshisha, hynrei u khlem map. Da u khlem map, u ïaryngkat, u poi pynban sha jel. Na kata ka daw phi, nga kwah ngan pyni ïa phi kane ka por. Lada U Blei u la map ïa ki pop jong ngi, balei phim map ïa kiwei? Phi, ka jingmap ka jong U Blei ïa ngi ka shong ruh ha ka jinglah ban map ïa ka pop jong kiwei de. Lada phi ong, nga te nga pdiang ba U Blei u la map lut ïa ki pop jong nga, hynrei ka pop jong kiwei pat de phim lah map. Phi buh nud ïa ki briew, phi bat nud, phim ailad, phi ïeng pyrshah, phi kren da ka ktien kaba sniew, phi pynbna sniew, ha kano ka rukom U Blei u map ïa ka pop jong phi? Te ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi kaba kham donkam mynta ka sngi, shuh shuh na kane ka ktien ka jong U Blei. Phi ïohi hangne ba u ong kumno, kane ka dei ka pharshi kaba khraw. Phi kynmaw u ong kumno U Jisu ïa kane, ngan pule biang khyndiat ïa ka lynnong kaba 18 Mathaios, ngin ïa pule na ka dkhot kaba 34. Peit u ong kumno, u kynrad jong u u la sngew bitar bad u la ai noh ïa u ha ki nongpynshitom. Na kata ka daw ngan pyni ïa phi katto katne tylli ki point mynta ka sngi. Lai saw tylli ki point ïa ka jingïadei bad ka jingmap, ba ka long kaba khraw palat lada phi map. Kaba nyngkong, ka jingmap ka pyntlot bor ïa u Soitan. U Soitan u rem, um lah ïa nga bad ïa phi, namar ba U Jisu u la dep siew ïa ka dor kaba rem da ka snam jong u. Haba u leit mudui ha khmat jong U Blei ïa ka pop jong ngi, u Soitan u rem tang kawei ka nongrim, ba kata ka dei ba U Blei u ong, ïa kane ka pop jong ki baroh nga la map. Bad u Soitan um lah shuh ban mudui ïa ngi ha khmat U Blei namar ka snam jong U Jisu Khrist u la map. Phi, ka pyntlot bor ïa u Soitan, um lah ban ïeng ha khmat jong U Blei ban mudui ïa ngi. Phi, lada ki briew ki, u Soitan u mut ban ïoh ïa ka jingim jong phi ruh, phi don ka jingïathut mano mano, phi ïa bat nud, phi ïa dom mano mano, phi ïohi dei hangta ba u ïoh bor Soitan. Hynrei lada phi ong, ym lei lei nga la map, bad phi da map naduh ka dohnud, phi ïohi u Soitan um don jaka hangta. Ka tlot bor. um ïoh ground ban leh ïa ka jingim jong phi lada phi shu map. Lada phi kwah ka ïing kaba suk, ka jingim kaba koit ba khiah, ka jingïaid lynti kaba beit, shu map ïa ki briew baroh. Kata ka dei kaba khraw palat ha ka jingshakri. Namar u Soitan um don bor haba phi map. Kaba ar, namar ba ngan ym ïoh shibun ka por ngan pyni ïa phi. Ka jingmap ka khanglad ïa ki mynsiem bymman. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan da kren kham bha kane ka por. Phi ïohi kane ka dkhot ba nga pule mynne ka ong, u kynrad jong u la sngewbitar, u la ai noh ha ki nongpynshitom. Phi ïohi, u ai nongpynshitom, ka dei ka bor jingdum kane. Lada phim map phi plie lynti ïa ka mynsiem bymman ha ka jingim jong phi. Ka jingbym map ka pynsangeh ïa ka snam jong U Jisu kaba tuid ha ka jingim jong phi. Ka block. Ka snam kam lah tuid. Ka snam jong U Jisu kaba khuid kaba kyntang, kaba u la pynjaw na ka bynta ban map ïa ki pop jong ngi, kam lah tuid ha ka jaka kaba map. Dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba lada ka snam ka khlem tuid ha katu ka jaka kaba phi khlem map, nangtu na i thliew jong ka jingbym map, u Soitan u ïoh jaka bad ki mynsiem bymman ki ïoh lad. Na kata ka daw nga puh hangne ka point kaba ar ka dei ka jingmap ka khanglad ïa ka mynsiem bymman. Kan ym ïoh, phin ym ïoh mynsiem bymman, kan ym wan ka mynsiem bymman ha phi lada phi map. Don ki briew ba ong ine dubang, ine beh ksuid, ine khlem map phin beh ïa kaei, ka don ka lynti ba kaba rung ha ka jingim jong phi. Mynsiem bymman kan rung. Wanrah ki jait jingpang kiba hajar jait. Wanrah ki jingjia ki bym sngewtynnat. Don kiei kiei kiba u Soitan u ïoh ïaleh. Phin da ïit tynrai kumno, dang ïoh haba ki la don ïa U Jisu Khrist. Ka daw ka dei ba ma ki hi ki plie lynti, kata ka long da ka jingbym map. Te ka daw nga buh hangne ka jingmap ka khanglad ïa ki mynsiem bymman. Map ïa ki briew. Ju kren sniew ïa ki briew. Wat ju buh nud. Map ïa ki briew. Nai ai lad shimet ruh. Baibl ka ong bitar tang ba wat leh pop, wat ai ba ka sngi kan sep noh ha ka jingkhih bitar. Balei? Namar lada phi bitar, lada phi buh nud, phi plie lynti ka mynsiem bymman, ba lada phi thiah bad kato, ka ïoh ban rung syndon ba phim lah shuh ban pynmih ïa ka na ka jingim. Te ka daw ong bitar tang ba wat leh pop, wat ai lad ba kan kut noh kato ka sngi. Map noh. Klet noh ha kato ka por hi, namar phin ym ai jaka ïa ki mynsiem bymman. Kaba lai, ka jingmap ka plie lynti ïa ka jingkyrkhu. Lada phi pule na u Markus ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 25. Lada phi pule shakhmat, U Jisu u kren ïa ka jingngeit. Ba lada phi pan, ngeit ba phi pdiang ïa kita, te phin sa ïoh. Tang ba u ong kumne, lada phi bat sngewsih ïano ïano, map. Namar lada phim ïa map, U Kpa jong phi uba ha bneng un ym map ïa ki pop jong phi. Phi tip kane ka mut aïu? Lada phi khlem map, nai ngeit lada phi khlem map. Wat ong nga ngeit, nga ngeit, nga ngeit ïa ka jingkyrkhu, ïa ki kam ba, ïa ka jingim, ïa ka jubab. Wat leh ong kumta. U Blei un ym lah ban jubab ïa phi. Un ym kyrkhu ïa phi, un ym pynkhiah ïa phi, un ym leh ei ei ïa phi lada phim lah ban map. Ka jingmap ka dei kaba plie ka lynti ba U Blei u lah ban pyntuid ïa ka jingkyrkhu sha ka jingim jong phi. Kata ka dei kaba sngewtynnat palat ha ka Baibl. Ngi briew ba ong, nga da ka jingngeit, nga da ka jingngeit, katba ka dohnud jong ki pat ka khlem map. Ïaid sah bad katu ka jinglong kaba buh sah ka jingwit ïa ki briew, bad ïa ki briew ba shakri Blei ruh. Te nga kwah ngan ong, phi don ki briew ba ong, nga te ym lah map hi. Phi tip ne em, lada phi map da la ka jong ka bor phim lah, hynrei lada phi map ha U Jisu Khrist, lada phi map ha U Jisu Khrist, phin lah ban map. Namar ka jingmap ka wan dei da ka jingmap ka jong U Jisu Khrist. Lada phim lah map ma phi, kynmaw U Jisu Khrist. Map da U Jisu Khrist, phin ïohi phin lah ban map ïa baroh ki briew. Bad kan plie lynti ïa phi ba phin ïohi ka jingkyrkhu ha ka jingim. Kaba khatduh ngan pyni ïa phi kane ka por. Ka jingmap ka ai jingsuk ïa ngi. Ka jingmap ka ai jingsuk ïa ngi. Phi, ka jingmap ka ai jingsuk ïa ngi. Nga ïohi ki briew kim don jingsuk, kham bun ïa ki lynga, ki pisa, ki ïaid. Ka daw ka dei ba kim ju map ïa ki briew. Lada phim map noh ïa ki briew kiba pynsngewsih ïa phi, shu map noh, klet noh. Kane ka jingmap hi ka dei kaba donkam bha, ka dei kaba khraw ha ka jingim. Map noh, kan ïaid noh shakhmat, nai sngap shuh, nai kren kajuh shi kajuh. Phi kwah ban ïoh ka jingim kaba suk, shu map. U briew uba lah ban map u ïohthiah suk. U briew uba lah ban map u dei u briew uba ïaid bad ka bor jong U Blei. U briew uba lah ban map u dei u briew uba ïaid ha ka jingkoit jingkhiah. Namar ka jingsuk ka wanrah ïa ka jingkoit jingkhiah. Um khuslai, um lynga, um pisa. Mo, balei? Um don jingwit ïano ïano. U suk haba u map. U Jisu u suk namar u map. U Blei u suk namar u lah ban map. Nga ma phi ruh lada ngi kwah ban suk, to ngin map ïa ki briew baroh. Phin ïa phin ïa bun, phin ïa phin ïa pynryngkat ïa lade. Balei phi shu kwah pynjynjar kai ïa lade? Map, phin suk. Lehse lada nga pyni ïa phi kane, phi, ka dei kaba lada ka plie lynti, phi plie lynti ka mynsiem bymman, phin ym suk. Kan pynïalam ïa phi sha ka jingbym ïohthiah mynmiet. Ïarah ïa phi sha ki jaka kiba phin khuslai ïa kaei, phi khuslai ïa kaei. Namar lada phi khlem map, phin ym ïoh jingsuk na U Blei ne phin ym ïoh jingsuk wat ha ka dohnud jong phi. Na kata ka daw, ka jingmap ka dei kaba ai jingsuk ïa ngi. Khatduh eh ngan pyni ïa phi kane. Ngan pule ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Hebru ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 14. Ka dei ka ktien kaba kham donkam lehse ïa ngi. 12, ka dkhot kaba 14. Ka ong ïa kine ki ktien: To beh brai ïa ka jinglong suk bad ki briew baroh, bad ïa ka jingpynkhuid, khlem kata uno uno ruh un ym ïohi ïa U Trai. Da kaba khmih bniah, ïoh don uno uno u briew ban ym kot sha ka jingaiei U Blei. Ïoh ba uno uno ruh u thied ka jingkthang uba da mih shluiñ, un pynkhuslai ïa phi, bad da uta un ïoh pyntngit ïa kiba bun. Phi, kane ka dei ka ktien kaba donkam bha. Haba ka ong beh brai, ka mut pynmlien. Ban beh sha ka jingïasuk bad ki briew baroh, bad ïa ka jingpynkhuid, khlem kata u briew un ym ïohi ïa U Trai. Kaba mut ka jingmap ka pynthikna ïa phi ba phin ïohi ïa U Trai ha kawei ka sngi. Phin ïoh leit bad U Blei, phin ïoh shong bad U Trai junom. Don kiba leit noh na kane ka pyrthei kiba khlem ïasuk para briew. Ki la ïasuk bad U Blei, ki khlem ïasuk para briew. Ka long kaei kaei kaba ym sngewtynnat ba phin leit na kane ka pyrthei da kaba phi ïa bun nud bad ki briew. Nga duwai ba U Blei un ai ïa phi kane ka ktien. Namar ka ong, khmih bniah ba ïoh uno uno un ym kot sha ka jingaiei U Blei. Phi, ngim kot sha ka jingaiei lada ngi bun nud. Ka jingaiei kam don bad u briew ba khlem map. Shu map, phin kot sha ka jingaiei ka jong U Blei. Te to ngin ïa duwai bad phi ha kane ka por. Ngeit kane ka long ka jinghikai kaba khraw. Ko Trai, ha kane ka step, A Blei, nga ainguh ïa me. Ba nga ïohi, ko Trai A Blei, ba kane ka jinghikai kaba ïadei bad ka jingshakri kaba kynja mynsiem kaba pynsngewbha ïa me. Trai, nga ngeit, A Blei, kine ki mat kiba nga la kren, hooid nga khlem lah ban kren lut, hynrei nga ngeit, A Blei, kine ki mat kiba nga la ai, ki nongrim, kin ïarap ïa baroh kiba ïohsngew ba ngin shakri ïa me da ka jingsngewrit, ngin ïaid da ka jingngeit, ngin im ka jingim kaba leh bha ïa ki briew. Bad ngin ïaid ka jingim kaba lah ban map ïa kiwei pat. Bad nga ngeit ngi pynsngewbha ïa me da kata. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.